Kani kadai Kadurdarshan Meghalaya bagi pedang subhai pi baro syakatup kubor mentaka janmit syuban pais kubor kibobnya ini pechwai kimat bekongsan. Syak penkop burom nyau pungut ki hek pulit nakajala Assam bat Mizoram ki badang syusyak pendep yaka training kum ki Deputy Superintendents of Police and North East Police Academy Meghalaya. Gloi kesoka Assam ban Kershan bat ya trailang bat kejala Meghalaya ban penbej no yakin riu tuli ki jaka ki badang don hapedeng kejenge kajiaput. Ban penduna ke jingma na ke jingnang jabok ke leer hakatain bernihat ke dei ke kamram jong ke jela Assam bat Meghalaya ong Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma. Bat ke Meghalaya's Dream Mission ke layarap ban penduna ya ke jingdon ki nong di drog da arpo na ke Shispa ontong ke jela da kiriu Syampang na Kerala ban penduk jait ya udrok. Ki kubor ke bebenyak Menteri Rangba kejala Assam Himanta Biswa Sarma mentakesengi ulapun kop burom yaki nyau pungut ki Deputy Superintendent of Police kiba na kejala Assam bat Mizoram haga program kabala long ha North East Police Academy la Nepa jong keshnong Umsau Ribhoi District. Haga nega batch ki don kumba nrupu arngut ki he pulit na kejala Assam bat prangut na kejala Mizoram kentup ya arpungut ki kentai bat san pungut ki shenrang ki badang shu pendep ya ke training. Aba ai jingkran hakan nega sungi usarma ula banjur halor ka jingkongsan baki pulit ki dei ban yo ka jing shania nagi pait ba bat ban wanra ka shongsuk shongshan ha ka imlang ka salang ula kenturu yakini ki he pulit badang shudap rungkam thamai bakin treihok elaga kam bat yada yakinong shongshnong kamtam yaki longkme ki kena bat kiriu temen. I believe their induction in the police force in both Assam and Mizoram will strengthen the force further, and I hope that they will serve with the commitment and with the honesty for the state and for the nation. Ka Sarkar Assam kalapan pau ya ka jinglong lakloi ban penbej ya ka jingya kaja khaput hakin riu tuli ki jaka ki badangsa jong kawat kabaar. Aba ai jingkren sikila patai khubor Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula ong bana pedeng kini ki riu tuli ki jaka badangsa banya penbej put lai tuli ki jaka kila long ki belabiang banya penbej hakanu kapor. Henry nakaliang ke Meghalaya ke kuat ban penbej lang ya baro riu tuli ki jaka bat menta ke dang don pedeng ke jingkren ngotu. Haba keli balanu onla banya penbej no ya kini ke kam ula kentaj banya tu bat ong Bashwa banjam shikmat don kamru banya merjimut lang bat kibriyo ki basyong basa hakini ki jaka. Henry uloong bakane ka jinga penbej put kalong ka bakongsan haduk kata-kata bat kat ba nangla banle kam kloy kanang khampa shibun. This involves people's sentiment of both the state. So the time frame is not good, but at the same time we should hope and pray that it will be resolved sooner than later. Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma mentakesengi ulai wer ya ka jinga trelang jong barok ki jela bante lakam ya ki kam khai drok. Aba penpau halor ka jinglong buitu bat le sianti jong kinong khai drok Sarma ulo ong balada barok hi ki jela ki snok tilang banya kun persya bat banrat dengkong ya ka ne ka jing sniu ngin sa job bet ya ka ne ka thma. Ulapan pauru baka jingnang kenrei jong udrok kam kata tang ya ki katu kat ni teli ke jela henrei ke lakta ya shitlup ke pertai uli thu ru ba ka kong kalong ka ba e bha ban kem ya ki ni snar khai drok namar ba ki ne ki breu ki trei kam tang ha ki benta khaput bat ki pendon kam da ki agent ban khai ya udrok. Because sometimes police discussing how to stop drugs cartel, drugs menace. Yesterday, if you hear the Senate hearing, it was a central theme. So all is fighting. It is not that Assam and Meghalaya is fighting. All is fighting against the drugs traffickers, and it's a big business. And there will be many hidden actors in it. So it is a big thing, and it is not just like that. You went to a place, you read it, and you finish this off. This is a long battle, and you have to carry on this battle.
Menta ke sungi ke soka Assam ke lapen pau ya ka jinglong la kloi ban ai ke jing kershan ya ke jela Meghalaya ban penduna ya ke leer jabo ha ke thain bernihat. Menteri rang ba ke Assam Himanta Biswa Sarma laong ba yakne ka jing don kam ban ba khli lang namar ba ka bernihan ka hab ha ki benta khappo jong baro artli ke jela. Komban shu pen kenmau dangshen kitanat beper ki lapen pau ya ka jinglong jabo jong ke leer ha ke thain bernihat na ka daw jong kitadem ki bami na ki karkhana ha ke tei ke thain. Spoken to me, Bornihat, as you know, belongs to both Assam and Meghalaya. Obviously, we have shared responsibility, and I will work with the government of Meghalaya to see that the pollution levels comes down. Aba ajeng kren ha ka jingelang kindness summit ka ba apusan mentagasngi hatura Menteri rang ba ka jela Meghalaya Konrad ki sangma ula banjur halo ka jing don kam menpli ya kilat ai kam ai jam ba ban kentiu ya ka yok kon Konrad ula penpau halo ka jing traikam jong ka sokar ban poi sha ka thong ka ba prapun riu haja klor tingka ha ka liang ka yok ka kon bad ong ba ka ne ka jing kieu kan pli ya kilat ai kam ai jam ya ki khun samla Aba penbena halo ka jing kentiu ya ka mang tingka na ka benta ka spark program ulaong bakane ka program ka lapen kala ya ka jingmut jing perkhat jong ki babun bat sei ya ki buit thamai khamtam ha ki thain nong kendong kari India ka dei kari ka badang khlong bat ka jela Meghalaya ka dei ka badang kham khlong shu shu dei nak ta ka daw ba ka thong jongi ka long na ka benta ki samla laong Konrad ha ka ne ka sngi la pleru ya ka anthem jong ka spark ka jing sam ya ki sonot sha ki samla puli bat ka jing emer jingmut ban pen khlain ya ka spark ha ka ne ka sngi la sam ru ya ka tablet sha ki samla puli ki bala sha jet kum ka dak ban pen khlain ya ka ne ka program for music sports football Meghalaya should become a powerhouse when it comes to areas of sports when it comes to areas of music we have the talent but it is our responsibility to nurture that talent and give the opportunity to our youngsters to be able to showcase that talent that they have. And that's really what drives me, drives our team, and that's what we are trying to do out here. And Spark, as I said, is to ensure that all of you Henden kesgi Menteri Bekmi igatnat boarding UAT Mondal ula pentikna syakinong pendon kam boarding baka sokar kan sa shimkhia halo ka jing ka bedai baka jing kieu jong ka bai boarding unia Menteri ula ong baka jing kieu kensan jong ka bai boarding ka dei na ka daw jong ka jing penduna ya ka bai boarding hakipo beladam bat kani ka jing bakla kalami na ka daw jong ka jing thungkam da kinong puli meter ki bathamai Nakaliang ka soka kala kentu ki pat ba bakin ai da ka jing ujor kanang ba onla ban weng ya ka jing ki jongki. Billing is high because of previous under billing and the excess billing remain in the meter itself. So when a new meter reader or somebody have gone, that has been rebuilt. There are cases like that also. But we will request all the esteemed consumer, if there is such cases, please bring to the notice of the respective AEE of revenue section. Menteri Bekmi iagatnat social welfare uba polling do hinin gasngi ula pembena ba ka Meghalaya Dream Mission kala penduna ya kinong di drog da arpo na kashispa Henry ula ongru ba menta kidang duna kinong trei ki ba shampang ban pendu jaj ya udrog bat na kalyang ketenat kan satung da kiriu shampang na ka jela Kerala 20%, slightly higher than 20. Indications are that it is as good as 20%, slightly higher than 20. See, by the end of the 5 years of this current dream project, if the rate of addiction goes down by 20% per year, it would be a huge achievement. Menteri Bekmi iagatnat animal husbandry jong ka jela uba AL hek ula pembena bala thau ya ka kenhuon ba kerpang
ban kmi bnya ahlo ka jingwan rung jong ki siar syaga jela na ki jaka ki basyakta aga jing pang siar ya ka ni ka sien jam la shim hadien ba ka Meghalaya Poultry Farmers Welfare Association la ne MPFWA ka la penpau ya ka jing sngokhia halo ka jinglap ka jongki ba ka don ka jingwan rung jong ki siar syaga jela na Haryana bat Punjab ka babu jingma ya ka jingnang priang jong ka jingpang bird flu. 2019-20. No, now only that suggestion has come. The suggestion has come that is good to constitute the task force. The government only will constitute, the veterinary department will constitute, but they also requested to be co-opted, the one member to be co-opted from the Farmer Association. I said, we are welcome, we'll co-opted them also to get more suggestion, to get more, the whatever the problem that they are facing, they can be bring to the task force only. Katanat jong ka social welfare ka lapelong ya ka program ajing hikai na ka benta ki officer ka kot ka khia aslong. Habakren ha ka ni ka program Umroi bedai pet jong katanat social welfare uba polling do ula pentikna baga soka kan sa ajing kershan na ka benta ka dream project. Bat kentu ya ka jing trailang na ki jaka pulia tenrai. Kat by Dr. Sandis Iem habakren hakan ni sungi ila banjur ba ka jingkerni ka dei ka jingpang ka bakta ya ka buat perkhat ka badon kam ban sumar ban light nakan ni ka jingkerni. So it is absolutely important that doctors should learn how to handle addiction. And doctors anywhere are leaders in society. When they say something, people believe them. And if doctors learn, as you said, as you heard today, that the success of the program was such that those people who came for the training now understand that addiction or an addict is just like you and me. Ka dorbar snong Umroi nongra ha ka jinga snok tilang bat ka seng samla bat seng long kmi ka la pelong ya ka jinga ya pat ba ha Umroi ban persha ya ka jing sha thombo badangshan jong ka wei ka long kmi hajan ka ling sun Umroi ha ka ne ka jinga ya pat ba la sakhi ya ka jinga shim benta jong ki khna school ki nong shong snong bat ki nong elam snong komban chupen kan mau ba ha ka khat khandai tarik ulaber ka wei ka long kmi kla sha thombo da ka tiar pen mensau hajan ka ling sun Umroi une unong thombor uba kerteng u kershan lang marngar ula syakem no haki pulet. La pelong yaka PMFME scheme mahotsaf mentaga sngi haga police parade ground tura nagbenta kinong shna jingbam bat kinong sengkam sengjam jongkathan kaneka mahotsaf kala sakhi ya ka jingwan ishim benta jong kinong sengkam bat ki jingwan thiet da kinong shong shnong ya kini ki mar ki mata ila don shibun jat ki jingbam kum ki achar ki muslim musla bat ki weipat ki jingbam na kaneka than ka sokar India kala penmi ya kaneka PMFME scheme ahaja apusan ban penbet penbiang ya ka jing penmi bam jong kari ba ban yarap ban kentiu khlem da ya kendu ya kinu ki jing e mentang nya pet ya ka jing long jingman ka sun benang hatura ka jing khriat ka long arphuwei degree celsius bat ka jing shet ka long laipupra degree celsius ka jing sngam ka hau ka long arpupra nakshispa Abapai pat shnong ba shlong ka jing khriat ka long khatsau point sun degree celsius bat ka jing shet ka long arphun real point r degree celsius ka jing sngam ka hau ka long khandai phuwei nakshispa kat bahajawai pat ka jing khriat ka long khat nyau degree celsius bat ka jing shet ka long arphun real degree celsius ka jing sngam ka hau ka long sauphun real na ka shispa ka sun beneng ka la banrang hatura jawai bat shlong Syaban poi syika bakut jong ketuk kubon ni pet biang sa asien ni kimat berkongsan. Syak penkup burom nyau pongut ki hek pulit na kejela Assam bat Mizoram ki badang syu pendep ya ke training kum ki Deputy Superintendent of Police ha North East Police Academy Meghalaya. Kloi ke soka Assam ban kershan bat trailang bat kejela Meghalaya ban penbet no ikin riu tuli ki jaka ki badang don hapdeng ka jenge kajah put
Ban penduna ka jingma na ka jingnang jabo ke air ha ka tang bernihat ke dei ke kamram jong ke jala Assam bat Meghalaya ong Umroi rang ba ke Assam Himanta Biswa Sarma. Bat ka Meghalaya's Dream Mission kalayarap ban penduna ya ke jingdon kinong di drok da arpo na ke Shispa on tung ke jala da kiru Shampang na Kerala ban penduk jai yau drok. Teparlok kat tungi lapoi sibukut jeng tup kubor jeng menta janmiet haduk bang Indonesia pelasai kesengi hagajuk kepo keplisi buni pibaro. Chennai Super Kings in MA Chidambaram Stadium in Chennai.